henne ka sngi ka khandri tarik ujliu weine ki riu tari mon songba ubana ka ne ka nongba shlong ba dispersing rani ulapun pa go chung ngolngo baka shimpor bha ya ka Shillong Municipal Board ban a ya ka birth certificate chik pajba namar kat kum ka jing shem jung u kinong tri ki batre ha ka ne ka tanat kim da shimpor palat man pen bet pen biang bat pen khre ya ka ne ka duler ka badan kam jung ki pajba uba dispersing rani ulai thu baka weina ki nuksa ka bala ban pen shisha halor ka jingbom shimpor ki nong trai ka Shillong Municipal Board man pen khre ya ka birth certificate ka dei halor ka jinglap ya ka wei ka long kume ka bala apply ka ne ka duler ka bala pen biang bat lei a ya ki kot kisla modern kam ha khandri tarik uyong arajar khatsan akaba senior medical health officer tanga ka sngi ka board kata khatnyu tarik uyong arajar khatsan uladep soi kini ki kon henry ban IT pat ya ka birth certificate kani kalong me kala shimpor hadu khatwei sngi te halo ta complain ngamio aki material ka babian ban pensya ya kata ka jing slam jong kata ka municipal halo ka jing issue ya ka bat sakit te halo kata ngawat benia ngalap dala dehi ngalap ya gani ka bat sakit ka ba kasmi ka ba don yui bri ba submit ya ka bat sakit de sweetie non cloud isumit ya ka sikit khandriu tarik bnei basau ar haja khatsan isumit ya ka bat sikit ha ka khandriu tarik bnei basau ar haja khatsan te ka basu sutnak bnya thu ya phi ba tang chisni ule doktor bade pek hang tai senior medical health officer tang chisni lo adep soi ha ka khandriu tarik bnei basau ar haja khatsan kata kamu tang cisngi wa deple ne ke jing le de kalong ba ke jing issue ya kan ya ka pas bukiat de kalong hadien khatwei sngi ki issue ya ka pas bukiat sha ki beriu ki ba wan submit hadien khatwei sngi ban pen sha ya ta ke ne kut order ki tho pe ginu thang ne kut order ne kut order ka date of submit kalong khandriu tarik nai basa umne ba tho ma ka nemo tho staff khandriu tarik nai basa ka date ban issue la mention hing ni ar penyu tarik nai basa khanyo la penyu ka date ba receipt kalong khandriu tarik nai basa ha ban issue ba re kalong hadien khatwei sngi kalong ar penyu tarik nai ba sa mano ba tho ai ne tho ai ki staff hiki start hete halor gini ki witness ka bangayo bakane jing penslam kamdei na po office jongga municipal lane na po doktor ndre gade ke jingle jong ki staff te halor kata ngala thawa da ka RTI shaw ne u CEO ngakali ka daw ba balai bala penslam ya ka bas kit ka bala asome da khandriu tri bai basau tang chisni la de issue na u doktor dengan kali balai bapan slam